ngakan mau haga porba ngadang shimti kumu director jong kene ke youth center habala sedang bun ke sentiu hakmat ying jungi we you kan harid haga we janmit upen kriya lut lajan baro ke sentiu endang ngila yo kem yu bat tokid yu uong bangi ngim don sentiu haplau ying jungi pi kajing bisni kadai kene kajing bisni ken kabab penjot lut ya ke imlang kesalang jungi kadon kajing ong mo baga jing bisni kadai karaibi jungi kikasi ngam tip adu katno kane kadai Henry haba pet shishay ke imlang kesalang imat i kumba kadai depi tangba pitip na em hanga maruway ngasyanya ngila ban job ya kene karaibi ngasyanya epi kum ki kun jong ublay ma pin yarap iwe ban job ya kene karaibi jong ke jin bisni hoy nyole se ki por ki bala lej ka shajia bala dang ngirem ka jinya le ngi bisni ngi kawang maho mo rada ki we ki pau shakmat ha ka jing le bha ngi bisni ngi kwa ban pen sniu wat ya ka kerteng bat kanam jung kiru rada ki we ki le ki kam ki babha namar bangi ngim la ban le dala de bat ngim nang ban le ya kita ki kam ki babha bun sin ngi bisni bat ngi sedang ban thau ka khana ba bun jaj ban pen hap ne ban pen but nam yaki imat kadai shisha ka raibi jong ukasi jungi hoy ngaku bore kene ba kiwe ki jaj ben riuru ki don ke jin bisni Henry kam ta pau tang kering kumba ngiwi hari kasi jungi hakane ke juk social media mentali le katno ka kloi ban pur ngi kloi ban kawang mau ya gitu ki beriu ki bale ba ki mlang kesalang bat bun sin daki kentin ki basneu jungi daki jingkren jungi syapang kiwe mo ka jingkren ka bamdon nongrim ngi kloi ban pen sapriang ya ka jing sneu Henry ka basong sipat ya ka jing ba ngi shu snap bat ladang ngila ngi kwa ban penduru ya ka jing ba jong kiwe tak tahu masya duai boro-borong ong ko try to map yang ni tak tahu haga gospel ke bangi pule mendagas ngi gospel jong Yohanes ngi semua kumno kita ki Parisi ki Sadusi ki Statan ki Ju ki kawang mau yau Jisu ke ei gadau ngitip kumbangi yo semua na ke gospel ke bangi pule mendagas ngi ki kawang mau namar ki jingkren bat ki kam babha bau Jisu lale namar bu lale bha namar bu le ki kam pla ka jingle bha bat ki kam jong Jisu kelas dang ban pau kumta mi ka jing bisni bat ngi so kumno kita ki nong ya lam hi ki batung shoy yo pat ba ban kawang mau ban penyap yo Jisu kadau kalong baki bisni namar bau Jisu ule ba ule ye kamon jong kupa jong ule ye kamon jong blay ki bisni namar dalade kimla ban le bat kimla ban le kum ban le mau ki bisni namar ka jingmut jing perkhat jong ki kalong tang ban pen kesan ya lade ki bisni namar ki dangmut maki day tang maki ki banang lut ki bastat lut kimla ban pediang badon ubah kam stat ubah kam nang ban yaki ki bisni ni kum ki Kristan ru ni kum kinong yalam niam ru ngim jengai nakum kitei ki breu ke bangilap haka gospel ke bangi pule mentakas ngi ni don mo na pedeng jong pi balai nakate ke jinglong basniu
takadaw u Jisu hikay ngi ban ya ban ya leba ngipat nginang tang ban hikay iwe ban ya bishni ban ya shun kumta nga ijeu Jisu Henry ngamla ban nyebut ya Kristen uang umat Gandhi nak ni kadau jong jing le jongi takadaw komen ko para bi ngihap ban kela berkejing kela kedai ban sedang menta na rempe wat tarai pin kela hadin pin omla dari leru bat kasubha ban itu bangilong ki babishni namar kapau hakikitin ki bangi kren hakikam ki bangi le kane kedai gejing hikai ke benengkong ke bangi osngo na ke gospel ke bangi pule mentah kesngi kabaar kedai gene kum ki Kristen ngaku abang ngipi what up ya kajing ai kublai sungongu jong gitu ki briu ki bapile bah ngasih ong borobor wat le bha namar mapinyo jinyaro kane kedai ke bapau syai ha jing pule na ke gospel ke bangi pule mentah kesngi ujisu la le bha na dong syadong Henry umdon weru bawan sungongu iu penban kitmu ban penyap iu ngatip kane kelong ke bae bha Henry ngasaj ong borobor yelade Michael lada ublei uba meme mane ule ya kane meru mehaban le bat kumta kibun ki khna kiba ngi rap nang na yut santa re ka pule puthi jungki kibun ki briu ke bangi kloi ban ai kti ke diang kti ke mon ha ka por ba maki ki ya kendu ya ke jing ne apdeng kejing don kam ke bebun jongki Henry enda kila long briu man briu ki shule bam itu ngas ngosi takadaw ka gospel ka ong yingi borobor wat sya bakakti ka diang kan tip ya ka bakakti ka mon jongpi ka le ka pemut wat le ban yo burom ne ban pau kerteng hakot kubor le bah om namar ban yo tapti Henry le ikam babah namar ublei ubangi mane uhikai ngi ban le hoi kaneru baro kibriu kimlong kumta ngidon padru kibriu kibas ngongo namar ba ngilong kum kita ki atiar na ka banta ka jing im jongki dang shen weu kna wan shuti shalong warada ka shuti jungu ka dei tang kan diat sngi penban wan shne shiyut center wan ya kendu yanga uklem wan tli wan ra ka kai wan ra so ping wat ha ni ka por bam dei ka por so ping wan ra so ping wan ban sungongu namar uong ba deileng ba ijinya rap ibarit jungi bololong briu kumbau long benta don ru iwe kena ibadang pule benta haba iwan shuti shuab in lek pai shnong shatau shuab in lek poi sheyeng shesem ida wan shene sheyut santa iwan ai kublei iwan ban ya kendu shwa yangi ban penpau ya kajini sungu lajong hadin ka lockdown jong ka coronavirus iwe kena ibatrei apo ka Qatar Airways iwan shuti ka ba lengkot ba Henry Shwa ba in lei shiyeng iwan Shwa shiyut center iwan ai donation ba he ba da ka jinjau ma diong dei ma phi ba penlong briu man briu yanga urosri ba ai ma phi ju like na rendang jonga Rada pipoi he yut center bar gitu ki badon apo yut center pin yu i ki shuki plastik batmai kim dei ki ba mangi ngithit Henry dei jing ai sngobha jong kato ka dengut ki khna school baya pelang pisa paramaki bat kithit iki shuki kum kedak jong ji sungu ya ka jing le bha jungi ha ka jing em jongki kano galong ka basong tenat ban yesngo ye kini ki jinglong jingman jong ki katto kadne ki kun Kristen jungi
Henry kumbang ong mene don hiru kibriu kibashu wan shim kabu ya kejing baha kiwe. Padai kibriu kibakum kine kibangiyo sngau haka gospel kabangi pule mentaka sengi. Bat kumno ujisu usngau si bawat la ule baha nadong shadong. Ula le baha shibun. Ula le shibun ki kampela. Penban ki kawang mau iu harja kabel sungongu iu. Kita kadau ku para Kristen beije. Kat kabangi long ngidon kawan na ublay. Kidai kijing kerkujungu. Tak kadau ngokok ban keli pie kene. Ato ngidon pormo ban pelaj watang sisaken ru ban ong kublay shibun jisu. Ne ato ngiru kum kita ki parisi ki sadusi ngi kawang mau iu da ki pop jungi. Tak kadau hakane ke porlen. Kawai nak kedak kabak krau kabangila ban penpau yu blay bangi sungongu yu kadai bangin kiar nak kepop kiar nak kejing kawang mau kiar nak kejing bisni kiar nak kejing peniap yu enyero yu Yesus Kristus junom la junom amen.